Ba la bani tu kandian kat no por kasim ban shoot tu film kadau. Kani ka daw ka simpor ni mansur kumba sisnam. Kumta hi sisnam tam bat baro khai bat post production bat sound long ka ba day ka pa junu film ka bampor ni sisnam tam. Ka mano bale screen write mano ba direct mano ba lek sound design ke je. Ka sound design ba le beda iban shan bat ya kani ka script pade long ka scripting ya bon hi don kum jong kiramawa ngiru ngi don batalang to ki dialogue te bun batho jong kiramawa Kamut ka kadai ka jinga tre lang jong paro. Kadai ka jinga tre lang gane ka film kala de bemde batre tang ma we la e tre lang paro teamwork Ki DOP pat ki sim hi jong ki briola jong ne ka ki wan na we. kapat jong ka DOP ni ngale hi mga bat ka editing group kita artli ki kam lightly kam bat direction Pi sim ha ka ka direct DOP pat direct DOP bat editing kata Editing. bat ka visual effects ka ba ka badang la ban improve ha ka kasi film da fi page ma pi kum we ne ka director. da pet long menta da khen bat ga mun swa ti la improve si bon hi bani ka paman swa re ngamong re ba gane ka film jong iru bat ki ki bang la dap shoot ro kila yang not ki don ba ki jing na re lingba ka jing yo feedback jong i pada na ki nong pet kai ki pawan pet ki film ni la pada ban improve nomor ba ngi ki batre si tre ha ka ju si ga ju bon sen ngim ju i stray kita ki jing klan dan rewala kataru nyong ba nyong pat biang ina nang don kam hi ban tre susu sekmat bat kam tam haki storytelling group ni don kam ha ban itu kadau long kala itnat hi kala wan hi ngila persang hi ban penher na ki tu ki we ki bangela dep shoot te katai long kumbang ong fi mane kala improve sibon ha ban ikam sa dan rewala kataru min kwa ban sa kutang hani ni dan kam shoot ban kiu susu sekmat I gitu ki scene ba hapo kali atau itu di green screen ne di real ne. Da poi ha ki pat jong ki kali pada bon da gila da CGI da VFX yo tang artli ki kali real vintage the rest na kito bon bang gila by da VFX ki indoor jong kali ro ni bisna by da computer ki outdoor ro Awan dai la penta. kala kham kya ke editing da sagoi ru naman bang ni editing ru kumbang ki ba lalong ba ni yasna film sini ni ka budget ni dang compress ni ban not kan man pun ma ba kadon ni ka target ban pelaj sabar henry banong ban peni film sabar pada ngimla ban sim artist tang nangi ni don kam ban mix up e ban mix up pada ki artist hang to nawe ki jela pada kasim dinge bat ka phone ru ka bisa kan pam tagadao kat bala ngi dang ye tre ba marwai Out of context question ma. Who's your inspiration when it comes to directing movie? Become you, you know, ha the director. da poi ha kani ka kanu ka kam ngam retang kani ka kam sna film manchwa ki film ki ong sna film ki dai ga kam ka hin re kam dai kanu ka kam ka ba IP pemi IP sitang ka ru ka ta dai ka kam namar ba lemba ka to hila ban chan ba tadap kitre kanu ka kam like no betul ka kam bom dan jimi ka to te ka dai bai wes henry da poi ha kanu ka kam ba kitre kat ba kidang stru pa ka I'm semi-P, but ka IP, ya kata ka ka bapi mood, ya kata hi ka bapi habat tray, paling ba kata hi pin salong ngingin salong rio. Ka ba kidon mo ki writer ki bapon ang ne chala jungi mo ki ba tho ya ki poetry ki ba tho ya ki screenplay ki ba tho bonjat hato lada ki wan ma ki ban ya ka script jongki maybe a film script. Will you be open to banshim? Hai, ni simbat. Te ngam pa ngai la dir ngomong ru bangala terima bandai dan don kama ki bangan haptip. But kumbang ngai pi haga film khasihi ngimla ra bantre tang marwai ni don kam ka timo. Ke wala da kita ki no script wan ai ni hapule script bagi hape lang ta script bagi hap ai ye mut lang. Cái future jangka cinema
hang ni ha khasi film Hadu mentang irang ia persang ban ya ka hall ban penitang film kasih balai nomor ba hot kala ka film kasih menta compare ber semua kala long kala kiu ha menta wat ga kam ban ai kam ni pun sama itu tang ba ban syania pada tang ya ka way ke senama ngin la nomor ba kumban syong ipi na ka way ka film ka ba flow baru kadang kamai hadu sipo hadu khatsanlak se mundur hi lada ngiyo pada ka hall haman la ki district kapisa kadang bon kada sandre kene kapisa kamde re banong ba ngiyo mangi re wat niru ngiyo producer yo aktor yo bateri lang hantu baro kasiyo kamde re ba pun mentoi tang ini re kalan ba longban aikam ai jam